Kabasa dalam story ngaku abang itu anak kepual. Orang bawa pun kisah orang kasih cungiam. Kim sang thur ta. Ba wei to orang badai orang kadar bor. Pun kisah orang kasih cungi kinyai. Orang kadar bor dai orang ba mi na yeng ba lai tre lai kita bat biang pendak be kayeng tang pisah. Rei ba plim sang thur ah. Ba dai sisa orang kadar bor am. Mi na yeng man tre lai kita pendak biang kayeng mi ek pisah man thiat ka bam ka de. Bat orang obala ban barung ha kayeng bat pentre penta pelum pelang pensat penteu kat pa biang kat pas nyola. Kadang ban mi ken ya kata ka bajing long orang kadar bor. Bala ban kata yu kyuja pat bala ban wat yu kha ban pandap to khiao mdei ban ong tang shu wat yu kha le bu ye ban chat ka mi khun om ta to pun ba kisin rang sa thu kata tas ka wei lu ko problem ba kulong nong ba bun kisin rang ka si ki kila don ko don mi khun ru kim sa thu ra ba ki ong be ni kisin rang ka si dei tang ki nong wei ngi ha ban mi nei yin jong me ba le sa chung ki video dai ha to ko por ba ki la mi nei yin ki me ba sa ki ha ban se thu ba ki la le sa ka yin le chong to ba le pat ka wan ka problem ba kim na on se thu tang ni ne ba kin dien ba ki ong ba nga de nong we pit kan ma ya la de ba nga ngan wan sa no ka yin le chong pit ba ya ka yin le chong belum pelangi lok le chong kata king pengi haban kemau ndang ilmi na ying ni mai ba le sa ying kimi khun tu pulang tau ka tau kan gede ying jong ni. There's a saying in English we say that to make a family is easy but to build a family is hard. So thu na em kata mong man sna khun tu jem king taman ong ban dum ban ker banda ban pendap biang ye khun katakin ba katakin ba ong ban build a family ba wan ni kata ba ong ban nang ban pe yu khiu ro ban nang ban wat yu kha ro ban nang ban pendap tu khiu mdei tang su ong ban wat yu kha ba ban ong shet ong tiu ban pendap ban pe yu khiu ban don ra sinam khat bor ta kin bala ban pe kata ba ro ar